Aku play nak pentajong pi wei parok ki baju sengot tanat ban peja kene ka channel ka jonga ki video ki bang upload ha ka po jong kene ka channel nak kapor te nak mta ki to ki parok ki barang long temai si kene ka channel ngakar pat nak pentajong pi dak bas ngorit sengop ha ban yarap lem dak ba pin subscribe bat kum juru ban join ya ka hapo jong kene ka channel ka jonga bakan dalong sisa ka jing yarap lem nak pentajong ha bat kum juru nak pentajong pi iwei parok ki baju sengot tanat ban peja ki video ki jonga nak kapor te hoj le se ngamla ban ai kino ki ban penmi ki video ki ba itanat apo jong kene ka channel tenre wala kataru nganang yai persyang hi nak kapor te kawi kalong ba ngakwa ban warah ne kalong ba kadon hi ka jing sngo khia ha ka ba yu i ka wei ka jing kran ka ba yadai bat kane ka isu lumpong deng ka ba wena ki rurang pa jong kane ka ri lum khasi ka jongi iba arden milar basay mo ila kumkran ya ko wei ka benta ban ong ba kane ka jala ka jongi kan sakalalong kum kata ka sex industry te hang ne le se ha ka bang persyang ban pe ki komen ki ba per ngi iba ki ba bun ki non komen kalau penrung bahaya ka jengmut jemparkat ka jongki ha ka badai bat kane ka bentah kila penlek jengmut bah ha ka badai bat kane ka bentah da ka ba ki penpa ba to badai ban ailat ban kemet no ya ka lok ka jongpi lane ki kun ki jongpi ki persa ki jongpi bat kumta ter te ha ka bang perkat kum nong shong shnong hapo jong kane ka bri nyu trap haba yo sngo ye kini ki kantin sngo ba kalalong jam daw shisha ya kane ka bri nyu trap ka jongi ba kane ka bri nyu trap jongi kan kalalong kum kata ka sex industry ho ja shwa jong kane ka banyakran chapang kane ka spa kila don da ki bon teli ki snem ki bangilo yu i limba ki pathai kubor ki baper syapang kata ka jing sha kem kem ye kine ki breu ki ba le kine ki kam auria ki kam dimet bat kumta ter hakeleng ki jaka khamtam ha ki jaka balong sor te ban ong ban kan kala chapo jong kata ka sex industries kala long shisha ka kam jem daw ya ka bri jong new trap jongi kawi kalong ba ladangi ko ban rat ding khong ya kane kamut bangi de ban sedang na kamenta nanga na pi ki parlok ba ngimde ban ailat ya ka bakum kane ka jingmut kan rung ha ka jingmut jempar khat ka jungi ha ka donut ka jungi lada kane ka kam ka ne ka benta ka rung ha ka jingmut jempar khat ka jungi ka rung ha ka donut ka jungi katahi kan sa urlong kata ka sex industries te hendrai ladang yem alat ha ka jingmut jempar khat ka jungi ba kane ka kam sniu kan rung ba bamut kan nomyo jaka ningkong ha ka donut ka jungi ha ka donut ka junga ha ka jingmut jempar khat ka junga kan nom don jaka ka bakum kata ka jing sniu ka ba ar ka long ba happy ki paralok iwei baro ladak ngim ailat ngim ai jaka ka bamut ba kanom don jaka de namar ba lese ki don ki ba ailat ya kata ka jing sniu kata ken ka kan urlong te hendrei wala ki don ki bakum kita ki ba ailat ngimla ban khang ki ailat ban rung ha ka jingmut jemparkat ka jongki ha ka jingmut jemparkat ka jong ki nong shong shnong kata ka bamut ba kan yo lat ken ha ki shnong ki jong pi ha ki shnong ki jongi ba kane ka jing sniu kan wan urlong te banom ailat ya kene ngin klet no spor ha gabade bat kata te kalong ba banom ailat ya kane kalong ba nakaliang jongi kum kinong shong shnong nadu ha ka ba ai waying ai wai sem la kalong yi ki para khasi para do para snam ka jongi ladang yi ong kum ta la singin ong ba balengi tharai sniu ki para do para snam ka jongi ukasi jongi ru udon ubapha udon ubasniu mo lada kam long kum tang kam don ka jing ya pa ying pa sem kam don ka jing ya nia ya au kam don ka jing ya huri hura hapo kisnong kitau kam don ka jing ya kni jaka hang ne hang tai te rei namar ba ka don hi kane ka jing sniu te ngine klat kata ka wei ka long ba ha ka bade bat kane ka sex industries ka long ba nakaliang ka jungi nginom ailat
kisnong ki dor bar sinong ki jungi kisnong ki thau ki jungi nginom ailat nginom ai jaka bandon ya kabakum kata te kita ki ba ailat te kan sa haki te nganga shuya wer ba nginom ailat e ki bakum kita ban bakan don bakan yo jaka hapo jong kisnong ki thau ki jungi te kata ka jing sniu kanom la ban urlong lada don kata ka jing kem la ni kata ka spa ka jaka kemet ka jaka kelanmet lada mangi ngim ailat kinong trei kim don ka bakum kata ka jingmut jing perkhat ka ha ka badai bat kata ka jing sniu lada kem kat ba kem ka bamut ba ladam ka jingmut jing perkhat ka donut ka basniu kamrung hakib bakum kita kibriu kanom yo jaka kata ka jing sniu kanom yo jaka kata ka jing auria te lada pin lek meta ki doktor mo pin ong a ne ngin lek ki doktor te la se yu un le kumne kumtai kata kala don te namar ba ka donut jong tu doktor la ne ka donut jong tu nong le nong pen le ai ki bakum kita nong pen kem ya kamet ka phat ka jongi lada uladon kata ka jingmut ka basniu onom la ban kiar nomla ban like manu te hinrei ngimdei pandai ken ban ailat ye ki bakum kita lada ki don hangno ban kharoi te kata kalong ba nakaliang jongi kum ki nong chong chinong kalong bang ye wer bang ye tung nginom yang ngin haban ya pek ngor bha ha ka bedei bat kini ki kam sniu kam sme ba kinom yo lat hapo jong kisnong ki thau ki jongi ngimdei ban shushong klikti ngimdei ban shushong thia thai te ngi de ban pentrei kam ya ka ei ki kendon ki baladon hapo jong ki sinong ki thau ki ngin pentrei kam ru ya ka jimut jem parkhat ka jongi da ka ba kumno bangin pikir ha ka badei bat kane ka jing sniu khnang ba kata ka sek industries kum ba ong kine ki riong rang ba kanom urlong kanom yo jaka hapo jong kabri jong un new trap ngangai scam ba bon na pedeng jongi nginom pediang ya ka bakum kane ka kentin ya ka bakum kane ka jaj jinglong bakan urlong telada manga bat mapi ngim ailat ka bamut ba hapo jong kane ka bri jong new trap hi kanom don jaka telada mangi ki khasi ngi hi ki para khasi ngi ailat ya ka bakum kane ka jinglong te ka bamut ba kata hi nginom la ban khang nginom la ban ong ei te henrei la dangi kwa ya ka bakum kata ka jing sniu te kasa hi ka jing sniu te kita ki bakwa hi ka jing pha kanom don jaka ka jing sniu hapo jong ka jing pha te tang kata khublei sibun na ka panta ka por ka jong pi khublei